para hakna ke Eucharist bakui tongin duai nagabenda kemensiam jongi Nerius Maria bakong laki manar ni duai ro nagabenda I Linus Carbani badan hapdeng ke jimpang ke jing shitam ni duai ro nagabenda Johnny rentatiang bat speciosa karnio badan hapdeng ke jimpang ke jing shitam ni duai nagabenda ke jing jatai tam jukut mensiam jong jo Tripina Carbani, Rosemary Carbani, Meristella Carbani, Nantidora Carbani, Dunus Karjarin, David Fleming Carbani. Bah, ublay unang ay gigijing jatay tam jugut mensiam. Nagar padi tiru duay nagabinda I kun persa jonga balaklad minning nama heart attack I Tommy bau try unkarku yai kemensian jong Tommy kunjuru ya keinga sem jongi baro laingut ki kun kende bau try mendon rengka bat keinga sem Laispa sopo, laispa sopo. Yau try na gabinda ka nega step ay ga bor try na man hier halo jungi vei pei vei halor paro ki jing anur jungi halor ki jing tumu jungi halor ki inga sem jungi halor ki kun ki ti jungi halor ki mi ki pa jungi halor ki bei batoin nginang yai bateng ben duai na gabinda ka Manipur bat ka jing long bat ka jing jia hangdo kadang kabang nang so si jur shu shu ba ki dang thang lod ya ki snong ki tao jungi priu bat ki ing ki priu bat ngi duai ngi kersan ya ki barok na kajik duai jisu na isne ha kerteng upa baru khon baru mensiam bakoid amen kajinga e jangu trai jangi jisu Christ ba kajingi jangu bleng lem ba kajinga sulak jangu mensiam bakoid kindon rengka berpi baro rengka berpiru ko himen ko para to in sange spor ban pan map naga benda ki light ki la jangi board sin haga jingim jangi ngidong ngi petar ngi isi ya ki priu lese ngidong ki mensiam bam map shu ya ki priu namar ki jingle jongi henre jesu pen gan mau yangi larangi im ha kata ka jinglong nginam yo jingker ku ye ha ka jingim jongi delem ha ka jingyam map markelia wat ya ki dong shun jongi ki ba le pain yangi ki ba pen sosi yangi ngin sayo jingker ku ngin sayo jingae sange shipor ban ra ya baura kita ki priu haki pangiton kino ke jing snow si ne jing dom jim betar ne patki ngimju ya karanshu namar ngim so tenashu ben ya kundu ben ya karan batki ya kum kita ke beringin vanra shau jisu in panma minta potrai jisu ngilong ginom pop map yangi sai kud yangi na bahar ki pop ki pangilale nga plam all play badun baro madhapi ko helmet ko para bangale pop shibun dagi jing perkha dagi tin dagi kam dagi jingle kale
da ka jing le panat junga da ka jing le panat junga da ka jing le panat pakau e junga namar kata na karpati ya kamaya pakui kabaya sa ka te soti ya ki anya ba kiri kui badia pi ko himmet ko para banduai na kabinda junga how try play jungi ublay badan bor baru ini sune yangi pada dalam mapi ki pop jungi unialam yangi shaka jingi mbam jika Amen. Iduai nagabinda pao ro ki jing dumul ki jongi Iduai nagabinda ki retreat jongi sang ramba nadula shai kasum Iduai nagabinda ki bapang ki bashita mapadeng jongi au train kata pen koi ki baro Koblei me na oba kiye baro ki babha ki wan to ai ba mangi ki bakarpad ye me haga jing don kam jongi Bada ka jing persat men siam jame ngin perkat tang ia ka bape bada ka jing penia jome ngin le ia kata ka ba ngi perkat da utrai jangi Yesu Kristus kun jame uba imbat sensha rengka bakme ha ka jingelang ka we jang men siam bakoi ublei junom la junom Amen. Kajing pulih nak siti ba ajong Paulus berkuat syaki Kristan ha Korint. Ko parang hadu mentah kat haba pulih ya Moses kajing ka kadang tab ya kajing sungtu jong ki Israel. Hendrai haba ubre upai sautrai la weno ya kajing ka. Te utrai ulang umensim. Wat kat haba dal umensim jong utrai hang ta kadon kajing light lui bat yangi baro ki bapek ya kabura mutrai da ka khmat baklem ka lanang pen kela syaka dur jong u na ka wei ka kerdon kaburam sya ka wei pan naba kane ka wan na utrai ubalong umensim namar kata habangi bat ya kane ka kam syakri da kajing snai blai Nim snaudu mensim parwat lada laka eka gospel jengi laka eka tang nakitu ki banpoi sha kajingjon ha kabaya dei bat ki ublei jong kane ka perthei ulapen matla ya ki jengmut jong ki bomngai ban khanglat ya ki nakabayo I ya kajing shai ka gospel jong ka buram Chris ubalong ka dur jong blei Namar ke ka ba nyalap kam dai setia yala dehi hendrai yau Christ Jesu kum utrai bat ngihi ngilong kum ki sakri jongpi naga benta u Jesu na ba udai uta ublei ubala ong to ka jing sai ka ting sain na ka jing tum ubala ting sain hakid onot jengi kenang ban ai ya ka jing sai jong ka jing tip ya ka buram ublei ha ka khmat jong Chris các tiền jong blei isong yau blei maka sam prapusan ijupap kaburam
jong trai kan siong sa hakari jongi kaburam jong trai kan siong sa hakari jongi ngan sa skor ayu utrai ublei uong nabau Ukraine sa phang ke jingsuk nakabanta ki pai jong u bai kirim ngai jong u ka jingpen im jong u ka don hajan nakabanta kitu ki pating buram ya u bai kaburam jong u kan siong sa hakari jongi kaburam jong trai kan siong sa hakari jongi kajing it isnei bat kajing bat jutang kilaya kentu kahok bat kajing su kilaya do kajing bat jutang kan selung naka kendo bat kahok kan pej arsut na beneng kaburam jong trai kan siong sa hakari jongi nang taru utrai un ai ya kajing man bahai jong u Baka kandau jongi kan sa seisok kerhai kahok kan sayat hakmat jong u bat kan yalam ya ke jingjam jong u halenti kaburam jong utrai kan siong sa hakari jongi Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Kau pun temannya ya pi, doain margin yang kumbang Allah ya pi. Hallelujah, Try und don rengkart bat pim Rengkart bat piru, kajing pulin aga gospel ba kuit kat kumu Matthews kaburam ameka try. u Jesu ula ong alage senran lemda ka hot jambi ka palat ban ya ka jongi start ain bat ki padusi pinong ya yo rung satia haka hima kebaning pela yusno bala ong hagi riu hindai pinong penia bajaru ba penia ungat haga jimbisha ngapat nga ong hapi bakat uba bitar yala upara ungat haga jimbisha kat uba karen tomet yala upara un shatian bishar haga dorba bakat uba kot me ubij ungat haga dujok ding kumda lada pi wan terwa jingai haga duan padhanda bikin mau bau para jambi udon eye persya epi to ino yala ka jingai hangda akama kaduan but late ben yesuk shua but la upara nanda sawan biam ben terwa yala ka jingai to yasuk no koloi badu nong budu jambi kabba pidang late rengkat badu shaying bishar yo unong mudoi waiti yapi hawunong bishar badunong bishar pat hawunong na bendi bad unset bendi yapi shisha na ong hapi pinong mi hat nanda hadu bapinda syudep ya kedamli bakaddo ka gospel John utrai ko himen ko para bayid hautrai Jesus Christ midakasni utrai o keren penkendit ya baro syapang gerukam bangide ben im haga jingim ka jangi niosno na ka shiti jongo Paulus pakwish Corinth ka keren shai kadar hani buon ki brio ki don ka jingka haga jingmo jimbar kha jogi kata ka jingka haga jingmo jimbar kha jogi ka pellam yaki ban khalet ya ka gospel
ke jingka ha ke jingmo jimbarkat haba ki pai di Israel kila im ha ke jingka ha ke jingmo jimbarkat ha ki kemat jangki ha ke jing sautu jangki kila shem jinge palat ban pidiang ya utrai dei ha ke por haba kila kloi ban pai sha utrai bat ki pendrit yana dei bat ki kloi ban shashkor ya utrai kila lain luit na ka jingka ka ka yaki ban yo I ya uble ban yo jing snauto bat u Paulus bakudu kran shai ka da bun ki briu ha ke ne ka juk ka ba menda kindon ka jing snauto ya ka gospel ne jingit ya ka gospel namar kidon ka jingka ha ka jingem jangki bun apateng jangi ngiyai ba ka jingka ha ka jingin Bad utrai udah persad hangi ivei pa ivei hakane ka step bad don buon ki briu ki I ya kablei jong ka perte kalong ka daw bangi don ka jingka menda hagi jimmo jimbarka bad haka boss ngautu kabakan yangi ban im ya ka gospel buon ki briu kim treshu ban im ya ka gospel haga jingem jongi namar kablei jong ka perte Nidon ka jingir palad ya kablei jangga nega perte kablei jangga nega perte kala ballong ka jingi kai bakala ka bawanchani kala ballong ro ya ka jingir palad ya ka perte bahat kumjuru ya ka jingir palad ya ka jingsno ba jangga perte kapallak bon ki briu ban mane ya kablei jangga perte habaki im ba kablei jangga nega perte kinam la ban snautu ya ka gospel kinam la ban don jingir ya ka gospel ba ka gospel kalom ka jimpenim na gavinda jangi ka gospel kalom ka jinglai lui na gavinda jangi buon ki buriyo kilom ki buriyo ba im ha ka bandi namar ba kim shim don jingir ya ka gospel namar kablei jongane ka perte ka matla yaki bat ki pediang ya ka jingka na kane ka perte bu nam reng jongi ngidon ka jingka tat hatu bangi koloi ban bengno ya kane ka jingka na ka jingem jongi nginum laban im ya ka gospel na ka daw ka gospel minta kas ni ro ka kran shai ka dar ya kane lada ka hok jongi kalom ka bapalat ya ka hok jongi sadusi baki farisi nginum laban yorong shaka bane bad ladang imdon ka hot ladang imdon ka bor jong ka gospel ka trekam hapo jongi ngidon ha ka jingma namar kablei jong ka perte kan penmen sao iyangi but ka penne di jangi ka pen matla iyangi but kan pensionio iyangi na ka ban idiaw jisu na ka ban imya ka gospel but ka tallong pen ban yangi banizi yakiwai banya dog yakiwai banya mudo yakiwai banya les new yakiwai nangga ni kalalong kikun kibangok haka dujok ban light na ka dujok ni don kam ya ka gospel ban light na ka dujok ni don kam ya ka jingshai jomu Chris ban light na ka dujok ni devan piam ya ka jimpenim kabawan na utrai ha ka jingem changi de na ka daw ko himen ko para buon gibri hagane ga juk ka menda kistam ban jingai na jisu kistam ban jingai na ka jing mane ya u ba haba kistam ban jingai na ka jing mane ya u kai ka ban sejia ngin sepinya ivai pa minta ya ka badang jia ha Manipur kalong ga nuksa na ka benda jongi ban kandit ban rio lada gibri ki mane ya ka bale jongane ga perte kin sa duno ya ka jingshisha na ka dono jangki kin sa penyap no ya ka jingyap te plan na ka jingem jangki lada ki penyap ya ka jingyap te plan kinom don ublay shu haki badhana ki on ki mane ya ublay badnaga benda uta ublay ne kata ka ublay ki rai ban penyap ki vengno ya ki ve minta kai ka badang jia ki penyap ya ki kristan ki penjot ya ki mane bagi persiam berpindu no ia ka jingi jongge beri ya ukris ha ka kerteng jong ka blai jong ne ka perte ka blai jong ne ka perte kanumla ban yalam yangi shabane ka blai jong ne ka perte ka yalam yangi shadujo badia bar ke beri ki pen beriang ya kon me kon ka ne ka jingi shud
bat ka jing bishni bat ka jing ya snap bat ka jing pen ya brio kimde ki bam mane ya ujisu unum sha ya no ban pen ya ki brio henry mano ban sha yang iban penjat bade uksui minta kane kalong ka juk jong ka bre jong ka lega porte kane kalong ka juk jong uksui kane kalong ka juk jong obama kane kalong ka juk jong men siam bam koi ban ngede ban puswan ya late habanga ni isi ya ki himmen ke parajongi habangi bitar persya ya ki himmen ke parajongi ngimde shu krastan penban ngilong ki bam mane ka bre jong ka lega porte haki inga sem jongi lada pe don ga jingya shun ha padeng himmen ke parajombi kin mau kane kam shimla wanna ujisu penban ka wanna ka blai jong kane ka juk ka blai jong kane ka juk ka aptap ban penjot ya ka jing shai ka aptap ban pindu ya ka jing shai na ka donu jongi na ka men siam jongi tolong ke ba usia ban ino ya ka blai jong kane ka juk ban piam ya uble ubashisha jongi uba wan hangi lemba ka gospel kabangi pule ni puson bagni im jiso be id karko kardo yangi bangindup yo ya ka bor ba ka jing sautu ban vengno ya ka jingka na ka jingmo jimparka ba ka jingim jongi ban mane yeme uble ba shisha jongi ban pedian yeme ka gospel te mai jong ka jingim jongi bangindup yo bor ban kentai ya ka ble jong ka ne ka juk na ka jingim jongi Enyaro ya utrai Jesus Christ. Amen. Ko himet ko para bangin plai ya ka jinget bangin kentai ya ka play jong ne ka juk da ka jinget ka baskem joi ngange au play ka badon bor baro unong tau ka bening bad ka kendau bad ha Jesus Christ ukun ba marwe jong utrai jong ya u bala pun na men siem bakoi ya ubala kana kamaria tesuti ubala shale benya po Pontius Pilatus la sana panaya ulaya platapiamu ulakia shaki baya kakasi kabalai ulami pahaki baya ulakiu shabene ushok shakamon ublay pa badon bor bawak nangta urwan pang bishari kibayim bakibaya ngange ho mainstream bakoi kakabalang Catholic bakoi haka jingya senang kiri koi haka jingma kiri pop haka jingma kador haka jingim bang jikut amen Laispa nyepunriu Laispa nyepunriu She meant what she meant to say men ko para baga jengkinia jonga ba jompi khallam ka bapriang kon ha ublai upa badan bor baro ko try pring jingkinya nek ji jompi naga bata ka jingero ko purom ka kerjeng jong ka jing mata yangi mereka balang ko koi jong baro ko wei to pe to kamis ngobha ya ka ne ga jeng shakri jongi ya me ko try ni karpat bakata ka bangi terwa kan long ga jingai ka ba pins ngobha ya me bat ka jimpen roy ya ga jingi jogi
da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengka batpim Rengkat berpiu. to ken tiu yana ki donut Ikan tiu yaki syau trai. bangin ya aingu ya utrai ublay jangim Kai syong hok bat kate. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi hamal la ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenran ko pa ba kui ko blay ba don por bat bang jikut na marwat la da mem don kam ya ka jingero jangi pin ban ka jing snongu jangi ka dehi ka jingai jame na mar ka jingero jangi kim penyar eyai ya ka jing karau jame Henry Kiara yangi naka benda ka jim penim lempa utrai jangi u Jesu Christ bakunda rengka batikin hon ruai jangi angel ngiaro yame bani penpana da ka jing kemen Ubaku. Haganega por kabakentang tam tongin karpat ya ublay ba undupa ya kabor jung men siam bakui halo jongiru bangindup ya mad ya ka jingveng no ya ka jingka kabakamat na yangi bange badmane ya kaplay jonganega juk ba ujisu ulong ublay bashisha ulong ka jingshai ulong ka gospel na kabinda jongi tongin duai bangindup ya shisha ka jinga ban manetang ia ha ka jingim jongi dashisha melo ba kui ko trai ka temei jong ka jing kui barong namar ka tangi kal padia me to pen kui pen gantang ya kine ke jing tarwa jongi da ka ba pa ya menstriam jame kum ka je halo jongi bakin kalalong yangi kamet bakas nam jangutrai jangi u Jesu Christ hakapor baladino yavu badala ka mons nabha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu bada ka vaingu yame ula kediang yavu badula ai halaga senran u to shim bat bam na kane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naga benda jompi haga ju karu kamendala la yabam ula shim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ai ya ka hala ke senran u to shim bat di na kane pi barro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang bate mai bad bam chuk ya ka ben pen mi naga benda jumpi ba naga benda ki babun naga benda ka jingma ye ki pop to le ya kane ban kan mau ya ngam ko snam bakardor jangu Christ to pen kui yangi pen kentang yangi kam dam me ye kemen siam hadim pen kui pen koi pen kia yangi yada yangi na ublay na kablay jong kanega juk kajing maya jong kajing Mata simbangi bambu
ngi ke ba pen menda ya ka jingia ba ka jimmi pa chung ngi tarwa hame ko trai yo ko jaga jingim ba ya ka kuri jaga jim penim ngi da aing waidem na mar mela new yangi ki ba bit men ya ka ma jamme par ban shakri ame da ka bas ngevrit ngi kar pa diame ba ngi ke ba yo benda ha ka met pa das nam ukris ngin long ke bala penya ta le ka we da omen siem ba kuit takan mau ko trai ya ka balang jamme ka bala priyam ha satala ka portai ba ta penchana ya ka ha ka jingi renka ba do Francis pa ba kuit jangi u Victor Wilbert Marvin Bishop Jangi but bahar ke ling to but ke rinium takan mau lemro yang di himen ti para shinran bakinde kibela yoti ada ka kermen ya ke jimmi pa but ya bahar ke bala klat no ha ke jingi sne jamme to pediang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yang i bahar ngi kar pa me bareng khat ba kamari ya te so di bakoi ka kame jongo bele u Joseph bakoi do kurim changa ke apostol bakoi u Francis disease bakoi but baru ki rikuit ke bela pens ka baya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dale ma ke jingim bam chik but bangin yo ro but ben don golom ye me da ukun jamme o Jesus Christ dawu lembadu badhawu kallong hamayu blayu pa badan bor ha ke jingelong kawe jong men siem bakoi baro kaburam ba ke jingero junom la junom Amen. tongin duwai kumpa u Jesu laki kayangi nakabinta para ke jington kam changi tongin aiti ya ka Manipur shakati jamutrai ya para ke jait pendri baton hapateng ke jing shale pe outrai ben tengin iki kumjuru yangi shime pangin dup light luit na ka jing tom ka jim bita pangin dup light luit na ka jim mane ya ka plate jong ka ne ka chuk kopa jongim Wa pening kalong ka bakoi ka teng jome kawan ka ima jome kalong ka wan jome a kandel umba pening to ai ni mata ka jimbam jengi ka pakalai si batama pengi ka kan jengi kumba ni ma ya dale snilingi Badwa dela mengi shaga jingban shoy Henry topelait yangi naga basiniu topelait yangi ngi karpat patrai naga jing siniu baba haga jing spoon jamme toy jing sub jing sai naga sngi jangi kramba daga jing arab ka jing isne jamme ngi light baro bo naga pop baginiyo jing da naga jing jinja baba kadang idang ap keme lendi aga jing karmen bakui baga jing wan pa jungunom penim jangi o Jesus Christ Namar ka jongme kalong kaima ka jongme ka por ka buram junom la junom Kotrai Jesus Christ meu bela pom haki apostol jamme ka jingsuk na I happy ka jingsuk janga na I happy wat pe digi pop jangi Henry ya jinge janga balang jamme bar ha jings bun jamme tai haka ya jingsuk bar ka jingya tale ka vai kat kom ga mon jamme mame uba im bar basensha junom la junom Amen. Kajing sukutrai kandon barabo rengka bat phim Rangka bat pi dam ta kajing edo trai tongin yai markelia Hakami ukon lamboro janga balai hakami ubaket na ka pop janga partai so ketok ke bala ko shaga jing kawai jang ukon lamboro ko kan ran ngamlong pasang hok mamandrum ko kay yeng janga andrei suang tang raktin ka mansim janga kan sakhia he kamet
Naam Jehova Kristo kan shaka. Duwai. To ai bakakam jimpin kia jame ko trai kan snusene ben pelai nagilindi bakin riang jangi bat kan yalam yangi hakilindi babe da ukris utrai jangim. Amen.
utrai undon rengka berpim Ringka berpi. play badan bor baran karkuy upa baru kon baru men sim bakuy Amen. Yalisuk ban ben bana ya ka kubor babahajang utrai daga jingim ka jompim Isongo yau blei. Shispa san pusa. Shispa san pusa. Ajisu wasyure bajemuru. Ajisu wasyure bajemuru. Belong yaga kadonu jawi. Belong yaga belong yaga belong yaga kadonu jawi. Aburam hapa berkun hamsim berkun malalang hapa menikong jimunta boroboy jinam la jinam amin. En ya rakyat Yesus Kristus jinam la jinam